Banang pun klanya kurkom trekam keseng. Kamtam nak banta bantre halor ka bahagamen apok ka district Hibrokwe. Negasi ke RBYF. Kila yok pat bat Kyntiew kurdan ka Mawsyntai unit sya ka Mawsyntai circle. Hakapapen skam ke ka Mawsyntai circle. La sakhi de jing don lang ba bipul Kyntiew presiden barang ba ka RBYF. Kiwe ki he nang ilam ka RBYF nak sengkeme na ki circle unit bat kiwe. Haba ajin kran nak tege sngi ba bipul Kyntiew. Ula penpaw ke jingkmen namar balala ban Kyntiew ke ka Mawsyntai unit sya ka circle. Kebalong rukum ko weni kilat banang pen klanya kurkom trekam keseng. Hagane ke sngi ba bipul Kyntiew ula kran ru halor shibun ki kam ki baka seng kala trei he kisnam ki balalej no baro. Hagaba kum keseng kaban sadap sau posnam pura kala de ban trei shibun ki kam ki bonra ke bhaga men ak imlang salang. Haga jo ko por to nong ilam ka RBYF ulu penpaw ke jing sngokhya halor ke jing nang jelai ki seng balang Rbyf ki belami kum ki tit. Haba kila trei tang nak benta ka bhaga met nri kila long pen bantang ki seng ki bakwa ban kamai spa. Haba kentu ki te ki nong kit kam ke ka circle ba bipul Kyntiew ulong. Bagi day ban long ka nuksa ka babhai ki weipat nrei ban long kum kita ki nong ilam ki ba pen i pen ban de ki nuksa basne hopok ki emlang salang kane ka thai niwan pan pen im ya kane ka tna ka ban tik pat ba kum ka Mawsyntai circle Mantakasgi, ikulat, bagi netrai, monsno, ni lalu pembaat pelatihan di circle untuk district di bawah. Dalam simpat yang unit, kabagi indah nidan, ni lalu kembali live pak santu atli unit hari ini haseng nok ya haseng. Kisu bagi simbagi, kenal berbuat ba, kisu kijukran ru hapu assembly. But ladang sim kalau kisu kamut bagi long kisang kibalaya. Nidan hamanla ka jaka jong Rbyf district berbaro git jongi hapu circle ki bokal ka ki jutreya ka kaseng ka tap sabu snap bat kala ni wen plan kaseng ka bala yaw ba hapo ka jelahi par kowe ni layo ka buram tan tip ya ka teng jong kaseng Rbyf ka jelah ni layo pa ka buram ha kanu sarkar ka bala seng hapo ka jelah ka jongi ni gindanan kame ba ni kon ra ke populariti jungi nama ke populariti jungi kalau lupa haman la ki biru ki betip biru ki besong masa hampok Rbyf dis ha keteng jung Rbyf ha keteng jung Rbyf ngalom klong ki keteng baru ngitip kidai bami ni kita undan na kita seni kita set mai begini isteng haba kimi tentang kajing temu jung ki kalong tang ko we kalong kumlo bangi ngin yo ban kamai spa